Ka don hapdeng ka jingbym ïeit thikna kat shaba phai. Ngi ïohi ba ym don jingshong shngaiñ shuh ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ka daw baroh ka long namar ba u bymman u tip ba u don sa tang khyndiat ki sngi. Kynmaw ïa kata ko ki para bangeit, ba u bymman u tip bha ba u don sa tang khyndiat ki sngi. Ba dei namar kata ka daw u la ther bad u la sei lut ïa ki buit ki bor katba don, bad kiba bun ki samla, ki longkmie ki longkpa ki la jot bad la shah pynjot ki bor jong kane ka pyrthei. U Blei namar kata lyngba kane ka jingïaseng ïalap kaba u la wanrah ïa phi ha kane ka sngi, u kwah ban kren ha ka dohnud ka jong phi ïa ka khubor kaba u la tyngkai na ka bynta jong phi. Bad shuwa ba ngin ïa poi sha ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pyndem khyndiat ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei sa shisien pat ha kane ka por. Me la pynïoh ha ngi kane ka sngi, ïa kane ka por bad kane ka jingïaseng ïalap kaba ngi lah ïa kaban ïa don lang ha kane ka jaka, ka jingitynnad jong kane ka jaka ha kaba me la kyrkhu bad me la ai ha ngi A Blei ïa kane ka por kaba kordor. Bad me la wanrah ïa kine ki mynsiem ba kordor na ki balang kiba pher bapher ban wan ban ïa don lang ha kane ka sngi, ha kane ka tnat balang kaba don hangne ha Khliehriat. Nga duwai A Blei namar kata ba men isynei ïa kaban kren ïa ngi iwei pa iwei da la u jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Men ïaid laitluid hapdeng jong ngi ba ka ktien jong me kaba ngin ïohsngew kan kren, kan ktah, kan pynkynduh. Hooid, ki lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong nga u briew da ki shkor kiba kynja doh. Hynrei ha kaba jar jar jong ka dohnud jong ki, kin ïohsngew ïa ka sur ka jong me A Blei kaba me kren, kaba me khot ba kin wan phai sha me bad ba ngin lah ban ïit ruh ïa la ka jong ka jingim. Kren A Blei, ngin shahshkor ïa me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ka khubor kaba nga don ïa kaban wanrah hapdeng jong phi lane ban ïasam hapdeng jong phi kane ka por ka long, ngam ju la ithuh ïa phi. Kata ka long ka khubor kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi. To ngin ïa phai sha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 23. Ka Baibl ka ong kumne: Ynda kumta te nga ruh ngan ong pyrshah ha ki, ngam ju la ithuh ïa phi. Khie leit noh na nga, phi kiba ju trei bymman. Kine ki dei ki kyntien kiba eh, kiba khor, kaba pynsuhjer ïa kita kiba ïohsngew ïa kine ki kyntien kiba U Trai Jisu u la kren. To ngin ïa pule khyndiat naduh ka dkhot kaba 21, khnang ba ngin kham ïoh ruh ïa ka jingmut hangne. Ka Baibl ka ong, ym u briew baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, uban ïoh leit hapoh ka hima ki bneng. Hynrei uta keiñ uba leh ïa ka mon u Kpa jong nga uba ha bneng. Shibun kin ïa ong ha nga ha kata ka sngi, A Trai, A Trai, ngi ngim shym la ïalap ha ka kyrteng jong me. Ngi ngim shym la beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng jong me. Ngi ngim shym la leh shibun ki kam bah ha ka kyrteng jong me. Ngin pule biang ka dkhot ba 23. Ynda kumta te nga ruh ngan ong pyrshah ha ki, ngam ju la ithuh ïa phi. Khie leit noh na nga, phi kiba ju trei bymman. Phi, kane ka gospel ka jong u Mathaios, naduh ka lynnong kaba 5, kaba 6 bad kane kaba 7, ka dei kaba u Mathaios u la buh beit buh ryntih ïa ka jingïathuhkhana ka jong u Jisu halor jong u lum. U Jisu u la kren shibun kiei kiei ha kata ka jingïathuhkhana ka jong u halor u lum, kaba la pynlong ïa ki briew kiba ïohsngew kata ka por ban sngewphylla ïa ki jinghikai bad ïa ki jingkren kiba U Jisu u la kren. Kaei kaba U Jisu u hikai ka long kaba kim pat da kham ïohsngew satia ïa kita ki jinghikai bad ïa ki jingkren ka jong U Jisu. Bad dei namar kata ka daw kiba bun ki paidbah ki sngewphylla ïa kita ki jingkren ka jong U Jisu. Bad plus nalor kata, kaei kaba U Jisu u kren ka don ha ka ïa ka bor kaba phylla, kaba pynlong ïa kiba bun ban sngewtynnat, ban sngap ïa kita ki jingkren ka jong U Jisu. Haba ngi pule pat bad ngi phai sha kane ka bynta kaba nga la pynpule ïa phi, ka dei kaba U Jisu u la mut ban pynkut noh hi ruh ïa kata ka jingkren ka jong u kaba u la ïathuh khana halor jong uta u lum. Bad U Jisu hangne ha kine ki dkhot ba nga la dep ban pynpule, u hikai lane u kren ïa ka jingshisha kumno ba ngin leh ba ngin ïoh ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Kumno ngin leh ba ngin ïoh ban leit sha bneng. Ban da ka lawei ka jingim jong ngi nangne na sla pyrthei ba ngin ïoh ïa ka ban leit sha kata ka jaka lane ka ri ïa kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Tang ba ngi hap ban leh ei ei. Don kaei re kaei kaba ngi hap ban leh. Ngin ym lah ban shu leit rung kumto. Hynrei ngi hap ban leh ei ei. Bad U Jisu namar kata u la dep ban ïathuh lypa ba bun kin ïa wan ha kata ka sngi, kin ïa ong, A Trai, A Trai. Bad kumto kumba ngi la ïa pule, kiba ki briew kiban ïeng ha khmat jong u ha kata ka sngi bishar kaba khatduh. U la kren shai ha ka dkhot kaba 21. Bad kane ka la pynkyndit thret ïa kita kiba ïohsngew. Hynrei kane ka dkhot kaba 21 u la kren shai bad ong, ym u briew baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, uban ïoh leit bsut lane uban ïoh leit sha ka hima ki bneng. Kata kaba U Jisu u la kren ka la pynkyndit thret ïa ki briew kiba sngap kato ka por. Bad don ruh kiba pyrkhat, ade, ïoh ba ma nga ruh ngan ym ïoh leit bsut sha ka hima ki bneng. Nga ruh nga dei ba la ong, A Trai, A Trai. Don ki briew kiba pyrkhat kumta. Ïoh lehse kata ka jingkren ka jong U Jisu ka dei ïa nga. Ka la pynpyrkhat shibun ïa kito kiba ïohsngew kato ka por. Bad dei hangne kein ngi kynmaw ïa kaei kaba la thoh ha u Isaïah 29 lynnong ka dkhot kaba 13, bad ha u Mathaios 15 lynnong ka dkhot kaba 18, la thoh kito ki kyntien ba kine ki briew ki wan ha nga, A Trai, A Trai, ki wan tang da ka rmiang shyntur, katba ka dohnud jong ki pat ka jngai noh na nga, ong U Blei. Bad ha kane ka sngi phi don ha kane ka jingïaseng ïalap. Ïoh ba phi don tang ka met ha kane ka jingïaseng ïalap. Ka dohnud jong phi, phi la ai noh shano re shano. Ka dohnud jong phi ka dang don bad ka pyrthei. Ka dohnud ka dang don bad ka pop. Ka dohnud ka dang don bad ki jingkwah brai. Ka dohnud ka dang don bad ka spah jong kane ka pyrthei. Ka dohnud ka dang don bad kiei kiei ki jingbymman kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Bad dei ïa kiba kum kita u ong, ym baroh kiba ong, A Trai, A Trai. Dei ïa kita kiba wan tang da ka shyntur, hynrei ka dohnud jong ki ka jngai bak la bak na khmat jong U Blei. Bad ha ka dkhot kaba 22 u buh ïa kine ki kyntien da kaba u ong, ha kata ka sngi. Shibun kin ïa ong ha nga ha kata ka sngi. Kaei mo kata ka sngi? Kata ka sngi kaba U Jisu u kren hangne, u kdew lane u thew ïa kata ka sngi jong ka jingbishar kaba khatduh. Kaba ngi pule ki kitab Jingpynpaw ha ka lynnong kaba 20, ki dkhot 11 haduh 15. Ha kata ka sngi jong ka jingbishar kaba khatduh, ha kaba U Jisu un shong bishar ha kata ka khet bishar ba lieh ba khraw. Ki samla mynne ki rwai choir shaphang kata ka sngi jong ka jingbishar. Ki ïa rwai bad ki pynkynmaw ïa ngi ba ïa ki jingthoh baroh la nang pyndep. Bad nga kwah ban ong ïa kine ki samla kiba ïa rwai, hato ma phi ruh phi la pynbeit ne em ïa la ka jong ka jingim? Ma nga bad ma ngi kiba don hangne, ngi long ne em kiba la kloi ïa kaban ïashem ïa kata ka sngi bishar? Namar ba U Jisu u ong, ha kata ka sngi, ka sngi jong ka jingbishar kaba khatduh, kaba U Jisu un shong ha kata ka khet bishar ba lieh ba khraw. Bad ka Baibl ka ong bad ka ïathuh ïa ngi ba yn sa plied ïa ki kitab. Bad yn plied ïa kawei pat ka kitab, kaba long ka kitab jong ka jingim. Te jar ïa uba la shem ba ka kyrteng kam don ha kata ka kitab ka jingim, yn bret noh sha kata ka pung ka ding, kaba long ka dujok kaba bymjukut. Ko ki para bangeit ba ïeit, ngin ym lah ban lait ha kawei ka sngi ngin ïeng ha ka jingbishar ka jong U Blei. U Blei u la dep buh lypa ïa ka sngi ha kaba un sa bishar kut ïa kane ka pyrthei. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ïa kiei kiei kiba rieh kiba ngi leh, kaba rieh tam ka jong ki briew, U Blei un wallam ha kaba paw ha kata ka sngi jong ka jingbishar. Bad ïa kata kaba phi leh ha kaba rieh, yn ai nong ïa phi ha kaba paw ha kata ka sngi bishar. Dei namar kata ka daw bun kin ïa wan. A Trai, A Trai, kin ong, mem kynmaw seh ba nga, nga la ïalap ïa ka kyrteng jong me, nga la pynkhiah ïa kiba pang, nga la beh ïa ki ksuid, nga la leh shibun ki kam ba. Hynrei U Jisu un kyrngah ka khlieh. Lada kawei pat ka rukom nga lah ban ong ba bun kiban ïa ïeng kata ka por ban ong, Trai, mem kynmaw ba nga la leit jingïaseng, mem kynmaw ba nga la ai sha ka kam jong me, mem kynmaw ba nga la rwai choir, mem kynmaw ba nga la ïa kit kam ha ka balang, mem kynmaw seh Trai ba nga duwai, ba nga pule Baibl, ba nga leit jingïaseng, mem kynmaw seh Trai ba nga la leh ki kam kiba bha, mem kynmaw ba nga la im ka jingim kaba bha, mem kynmaw ba nga la long briew ba don burom. Map, da kaba burom nga lah ban ong, mem kynmaw ba nga la long rangbah balang, mem kynmaw nga long tymmen basan, mem kynmaw nga long ki shakri jong me, wat ka lah ban long wat ki pastor, mem kynmaw ba nga la long ki shakri ki jong me, A Blei, nga la shakri ïa me, mem kynmaw seh Trai. Ba dei hangne ba ngi, ba U Blei u la kren shai na ka kitab ka jong u Isaïah 64 ka lynnong, ka dkhot kaba 6. U Blei u ong, naba baroh ngi la kylla long kum u bymkhuid, ong ka ktien jong U Blei, bad ki hok jong ngi baroh ki long kum ka jaiñ ba bit tngit. Namar kata ka daw, lada phi lah ban im hok, phi lah ban im ka jingim babha katno katno ruh. Kita ki jinglah jong ngi ki briew, kita ki hok ki jong nga bad ki jong phi, ki long tang kum ka jaiñ kaba bit tngit ha khmat jong U Blei. U Blei un ym shim jingkheiñ na kata ka jinglah ban im hok. U Blei un ym shim jingkheiñ na kata ka jinglah ban im ka jingim kaba bha, lane ba lah ban leh ïa ki kam kiba bha. Hooid, wat lada ka long kaba donkam ban leh kumta, hynrei da ka jingbha ka jong ngi ngin ym lah te ban ïoh leit sha bneng. La thoh ïa ka, ïa kata la kren shai ka shithi sha ki Ephesos, ym da ka jingbha kaba u briew lah ban leh, hynrei da ka jingaiei la pynim ïa phi. Ha kaba u briew da ka jingaiei ka jong U Blei u kylla kaba mut, u pdiang ïa U Jisu. Bad ngin sa ïakren shibit, ngin leh kumno ba ngin ïoh ban leit rung sha ka hima ka jong U Blei. Don bun na pdeng jong ngi kiba im ka jingim kaba bha. Don bun na pdeng jong ngi kibym ju dih kiad. Don bun kibym ju ïa nia ïa mai, ïa shun ïa sniew bad no bad no. O ka pyrthei haba ka peit ïa ngi, ka ïohi ba ngi long ki briew kiba bha. Hynrei ha la ka dohnud marwei ngi long kiba bymman bad ngi la jngai eh na U Blei. Bad dei namar kata ka daw, Ha kane ka dkhot kaba 23 ngi sa ïa pule kito ki kyntien. U Jisu un jubab pyrshah. Ka kyntien kaba u Jisu un kren kata ka por un ong ïa ki ka long, ngam ju la ithuh ïa phi. Khie leit noh na nga, phi kiba ju trei bymman. O phi la leh ïa kita kiei kiei baroh. O phi la ai shibun. Phi la shakri shibun. Phi la pynlut ïa ka por ban leit jingïaseng. O phi da ïasmat eh ban ïabeh sha ki jingïaseng heh lei lei. Bad ha kata ka sngi bishar kaba khatduh, un ong ngam ju la ithuh ïa phi. Bad ïa kine ki juh ki kyntien u Jisu u la kren ha ka pharshi ki theisotti, 10 ngut ki theisotti. 25 ka lynnong jong u Mathaios, ka dkhot kaba 12. Ïa kine ki juh ki kyntien u la kren, ngam ithuh ïa phi. Bad ha ka gospel ka jong u Lukas, 13 ka lynnong, ka dkhot kaba 25 ruh, la kren ïa kine ki juh ki kyntien. Ba ynda haba U Trai ïeng u la khang ïa ka jingkhang. Haba phi leit bad phi tied ïa kata ka jingkhang, ka jubab kaba U Trai ïeng un ai ka long, ngam ithuh ïa phi. Dei namar kata ka daw U Blei u la wanrah ïa phi ha kane ka jingïaseng ïalap ha kane ka sngi. Namar ba U Blei u kwah ba phin rung noh shapoh hashwa ba un khang ïa ka jingkhang jong ka bneng. Ba don na pdeng jong phi namar kata kiba wan sha kane ka jingïaseng ïalap, ki bym shym pat la pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, ki bym shym pat la pynbeit ïa ka jingïadei ka jong ki bad U Blei. U Blei u la kren ïa phi lyngba kane ka jingïaseng ïalap ba phin ïoh ïa ka ban rung sha ka hima ki bneng. Bad na kine ki kyntien ngam ju la ithuh ïa phi, don lai tylli ki jingshisha lyngkot eh kiba nga don ïa ka ban wanrah hapdeng jong ngi. Kaba nyngkong ka long, ngam ju la ithuh ïa phi. Kine ki dei ki kyntien lane ka dei ka jubab kaba shai. Ka jubab kaba eh bad kaba pynshaiong ngaiñ ïa kita kiba shah bishar ha kata ka por. La ïeng ha khmat kata ka khet jingbishar. Bad uta u briew u la ong ïa U Jisu, A Trai, mem kynmaw ba nga la leh kumne, nga la leh kumtai. Hadien ba u la dep ban kren ïa kita kiei kiei baroh, U Jisu u la kren pyrshah bad u la ai ïa kane ka jubab bad ong, ngam ju la ithuh ïa phi. Mutdur ïa kaba kum kata ka por, ka long ka por kaba sngew shyrkhei, ka long ka por kaba sngew triem bad kaba sngew sheptieng haduh katta katta. Ka jingkylli kaba mih ka long, balei keiñ U Jisu un ong ngam ju la ithuh ïa phi? Balei U Jisu un ong kumta? Ka daw kaba nyngkong ka long kane. Ka daw kaba nyngkong kaba U Jisu u ong ngam ju la ithuh ïa phi ka long, namar ka jingbym sngap ïa ka ktien ka jong u, lane ka jingbym suidñiew, lane ka jingkyntait ïa u, lane ka jingpyneh ïa la ka dohnud ban phai na ka lynti bymman bad ban kylla kaba mut. Sngap bha, ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ngi pule ïa kine ki kyntien. Na ka dkhot kaba 27, kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Ma nga te nga ithuh ïa ki. Sngap bha. Ma nga te nga ithuh ïa ki. Bad ki ïabud ïa nga. Kita kiba U Jisu u ithuh ka long, kumba la kren hangto, ki sngap ïa nga. Kaba ar pat u ong, ki ïabud ïa nga. ïa kiba kum kita, u ong, nga ithuh ïa ki. Ka daw kaba pynlong ïa kiwei pat kiba U Jisu um ithuh, ka long, ngan ong biang sa shisien, namar ba kim sngap, namar ba ki leh bymsuidñiew, namar ba ki kyntait ïa u, bad namar ba ki pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Ïa kiba kum kita, un ong ha kata ka sngi bishar, ngam ithuh ïa phi. Bad ka daw kaba ar, kumba ka paw ba nga la pynpule ïa phi mynta, ka daw kaba ar ka long ka jingbymtreh ban bud ïa u. Ka jingbymtreh ban bud ïa U Jisu. Ban ong nga ngeit ha U Jisu ka long kaba suk. Ban ong nga pdiang ïa U Jisu ka long kaba suk. Ban ong nga shaniah. Lei lei, baroh khoit ki ong nga shaniah ha U Jisu. Hynrei ban ong nga bud ïa U Jisu, bun kiba ïaran dien noh haba ïakren ïa ka jingbud ïa U Jisu. Nga kwah ban pynkynmaw tang kawei ka jingjia. Khamtam na ka bynta jong phi ki khun samla, phi pule shaphang u samla riewspah uba la wan sha U Jisu kawei ka por. Ko nonghikai babha, ngan leh kumno ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Hadien kito kiei kiei kiba U Jisu la ïakren, u ong ïa uto u samla riewspah, sa tang kawei me dang duna. Ba kata kaba U Jisu u ong, to die noh ïa kiei kiei baroh katba me don, to sam ha kiba duk, te men ïoh kein ka jingkynshew ha bneng, bad to wan bud ïa nga. Ko samla, hadien ba me la die noh ïa kiei kiei baroh, wat bynnud, sam ha kiba duk, bad to wan bud ïa nga. Kaei kaba la jia ïa uta u samla riewspah? Ka Baibl ha u Lukas 18:23, hynrei haba u la ïohsngew ïa kine kiei kiei ruh, u la sngewsih shikatdei eh, naba u la long uba riewspah eh. Ban wan sha U Jisu kam don jingeh ïa u samla riewspah. U wan ban kylli, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Hynrei haba U Jisu u ong, to bud ruh ïa nga, hangta u la leit phai noh sha ïing da kaba sngewsih. Katno ngut na pdeng jong phi namar kata kiba nud ban kam, ban ong ïa lade ba nga ruh nga long ka nongbud, lane nga ruh nga long u nongbud jong U Jisu, nga la bud ïa U Jisu ha ka jingim ka jong nga. Kynmaw, lada phim shym pat la bud ïa U Jisu, ka result la ïoh lypa ha kata ka sngi bishar. Bad kata ka result ka long, ngam ju la ithuh ïa phi. Bad ka jingshisha kaba ar na kine ki kyntien, ngam ju la ithuh ïa phi, ka jingshisha kaba ar ka long, kam kut satia tang ka jingbym ithuh. Hynrei kaba bud nangta ka long, khie leit noh na nga. Ngam donkam shuh ban nang ïohi ïa ka dur ka jong phi. Lane phim donkam shuh ban nang wan bad ïai wan ban kyrpad ïa nga. Khie leit noh na nga. Bad nga ngeit ba ym don uwei ruh uban shu leit noh da kaba suk. Un jin da la dem bad ïai dem, un jin da la kyrpad bad ïai kyrpad, ban ong to se Trai, to map ïa nga. Em. Hynrei ki angel ki wan. Bad ki angel ki la ïalam ïa ki. bad la bret noh sha kata ka dujok ding kaba shyrkhei. Kane ka jubab lane kane ka jingmaham kaba U Jisu u la maham tang eh, khie leit noh na nga. Kane ka dei kaei kaba u briew u la ïoh ban ot ïa kaba u la bet katba dang im hangne sla pyrthei. Galatia ka lynnong kaba 6 dkhot ba 7 la thoh, namar ïa kaei kaba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot ruh. Phi bet ha ka jingkyntait ïa U Jisu. Phi bet ha kaba phi ong, Trai, ngam don por ïa me. Trai, khie leit noh shuwa na nga. Phin ot ïa kata. Ha ka sngi bishar un ong, khie leit noh na nga. Lada phi bet da u symbai, phi thung da u symbai pathaw, u mih hi u pathaw. Lada phi thung da u riewhadem, u mih hi kumta. Ka long ruh kumjuh haba phi la bet ha ka jingpyneh dohnud, haba phi la bet ha ka jingïaleh pyrshah, phi la bet ha ka pop bad ha ka jingbymman. Phi la bet ïa u soh jong ka jingleit dujok. Hato phi khmih lynti ban dang kheit pat ïa ka bneng? Em. Namar ïa kaei kaba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot ruh. Bun na pdeng jong ngi, ngi long ki khun jong ka balang, hynrei ka dohnud jong ngi kam treh te ban ai jaka ïa U Jisu, ba U Jisu un rung ha ka dohnud jong ngi. Oh, ka jingbhabriew jong kane ka pyrthei, ka jingshngiam jong ka spah, kaba da kaba burom nga kren ïa ka jingshisha, ba don kiba la die noh ïa la ka jong ka identity, ïa la ka jong ka jinglong kum ki Khristan, tang na ka daw ban ïoh ïa ka spah jong ka pyrthei. Don kiba la len im im peit peit ïa U Jisu. Ynda ba kylli balei ki ïa shongshit ki ïa len kumtai, hynrei ka daw ka long namar ka spah jong kane ka pyrthei. Ka jingshngiam jong ka spah bad ka jingkwah brai ha kita ki jingthala kiba bun jait, da ka jinglong kaba don ha ka dohnud, kiba kum kita ki la beh noh ïa U Jisu bad ym don jaka ïa u ka jingim. Ka Baibl U Jisu la kren shai ha u Mathaios 24 lynnong dkhot ba 12, u ong te, namar ba ka pop kan man bun, ka jingïeit jong kiba bun ïa U Blei ka la man khriat. Katsha ba ngi phai ha kine ki sngi, o ki ïing mane ki la thylli bad ki la suda. Nga ngeit phi ïa mynjur bad nga ba ha ki miet balang, ha ki miet sngi poh-ïa, teng teng wat ki nongïalam. Nai da ïakren ïa u paidbah nyngkong na ki nongïalam, u paidbah ruh kumjuh, lyngngai ha ki jingsngewbha, lyngngai bad kane ka pyrthei, ym don por ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Ki ïing Khristan, haba phai sha ki longïing Khristan, kine ruh ki la kynjah jar jar. Ym ju don jingduwai shuh, ym ju don jingrwai shuh na ki rympei ïing Khristan. Ka jingim kaba marwei shimet ka tyrkhong. Ka sakma ka duh jingkyrmen bad ka duh bor. Jngai jngai na U Blei ryngkat bad kane ka pyrthei. Haba kaba kum kata ka jingim, haba kum kata ka jingbet phi la bet, haba kum uta u symbai ba phi la bet, phin ot ruh ïa kata kein, khie leit noh na nga. Ym don jaka ïa phi ha ka hima ki bneng. Khie leit noh na nga. Khadduh eh. Kaba lai ka jingshisha. Khnang ba U Jisu un ithuh ïa nga bad ïa phi. Un ym ong ngam ju la ithuh ïa phi. Khnang ba U Jisu un ithuh ïa nga bad ïa phi, ngi donkam kein ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Dkhot ba 21 u la dep kren shai, ym baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, ban ïoh leit hapoh ka hima ki bneng. Hynrei uta kein uba leh ïa ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng. Phi ong ko Bah Wahlang, nga la leit jingïaseng, nga la ai sha ka kam ka jong U Blei, nga long uta, nga long une, nga long kumne, nga long kumtai. Hato kata kam pat dei seh kaba leh ïa ka mon jong U Blei? O, kata ka dei shi bynta na ka jingshakri jong phi ïa U Blei. Hynrei ha ka jingim kaba marwei shimet pat, phi la leh ne em ïa ka mon ka jong U Blei? Bad kata ka mon ka jong U Blei hi ka dei kaba u briew u kylla kaba mut. U pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud. U ïehnoh ïa ka pop bad ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. U im ka jingim kaba thymmai. Mynne la pynpule ïa ngi kaba sdang na kaba 2 Korinth 5:17. Kumta ruh lada uei uei u don ha U Khrist, u long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, bad kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Ka jingkylli kaba mih ka long, phi la ngeit shisha ne em ha U Jisu? Hato lah mo ban khot ïa phi ban ong phi dei ki riewngeit, haba ka jingngeit kam don? Haba wan ki jingpang ki jingshitom, ha ka jaka ban phai sha U Blei, ha ka jaka ban wad ïa ka jingïarap na U Blei, dang don bun te kiba leit sha ki nongkñia, kiba leit sha kita kiba peit, lane kiei re kiei kiba ngim lah ban sngewthuh, sha ki kobiraj bad kiwei kiwei. Hato haba kumta ngi dei kiba ngeit? Haba kumta phi dei kiba ngeit? Ha ka sngi bishar phi khmih lynti ban ïeng ki briew kiba la pynksan? U Jisu u ong, khie leit sha kita kiba lah ban ïarap ïa phi. Khie leit sha kita kiba lah ban pynim ïa phi. Balei phi wan sha nga haba phim don jingngeit ha nga? Haba wan ki jingpang ki jingshitom, haba wan ki jingeh, haba wan ki jingjynjar, phi phai sha kiwei pat ki blei jong kane ka pyrthei, ki bym long satia ki blei. Kynmaw, haba ngi pule na u Lukas 23 ka lynnong, ha ka por ba la sahnarphna ïa U Jisu, don arngut ki dakaid kiba la shah sdien na ka diengphna. Uwei na pdeng kita u dei uba kylla kaba mut. Uwei na pdeng kita u dei uba leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ynda ba u la don hangta halor jong ka diengphna, u phai sha U Jisu bad ong, ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me la poi sha ka hima ki bneng. Bad U Jisu u la phai sha uta u dakaid uba la duh jingkyrmen. Haba U Jisu u la ïohi ïa uta u dakaid ba u la leh ïa ka mon jong U Blei, u la pyndem ïa lade, u la pynrit ïa la ka jong ka dohnud, u la pdiang ïa U Jisu. Uta u dakaid u la aiti ïa la ka jong ka jingim. Ha kata ka por bad U Jisu u la phai sha uta u dakaid, u ong, naduh mynta men long lem bad nga ha paradais. Katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka sngi ruh ki ban mih na kane ka jingïaseng, bad U Blei un ong ïa phi, naduh mynta phin long lem noh bad nga ha paradais. Baroh shi katto phi la ïaid ïa kato ka jingïaid lynti ka pop. Baroh shi katto phi la ïaid kato ka jingïaid lynti ha ka jingdum, ha ka jingthala, ha ka jingduh jingkyrmen. Naduh mynta kane ka sngi, plie ïa la ka dohnud, ngan rung hapoh jong phi, khnang ba phin long ki briew ki ban ïoh mad ïa ka jingpynim. Bad ban pynkut ïa kane ka khubor, ka jingkylli kaba nga don ban buh ka long, hato U Jisu u la ithuh ne em ïa phi? Hato phi la thikna ne em ba ha kata ka sngi bishar un ong, bad phin ïeng ha khmat jong u ki briew kiba la pynksan da ka snam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist? Kynmaw, phin ym lah lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Bad ha kane ka sngi ruh U Jisu u ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang jong ka dohnud bad nga tied. Lada uno uno u ïohsngew ïa ka sur ka jong nga, u plie ïa ka jingkhang jong ka dohnud, ngan rung hapoh jong u. Ngan ïa khawai miet lem bad u, bad ma u ruh lem bad nga. Bad lada phi plie ïa ka jingkhang ka dohnud jong phi mynta ka sngi, ha kata ka sngi kaba khatduh U Blei un plie ïa ka jingkhang jong ka bneng na ka bynta jong phi. Hynrei lada kane ka sngi phi dang ïai pyneh ïa la ka dohnud bad phim treh ban plie ka jingkhang ka dohnud, phin ong, A Trai, A Trai, ka jubab kaba un ai kan long, ngam ju la ithuh ïa phi. U Blei un kyrkhu namar kata ba ngi lah ban wan phai sha u da ka dohnud ka jingkylla kaba mut, ban ong, Trai, map ïa nga. Ban ong, Trai, nga la pyneh dohnud baroh shi katta. Ban ong, Trai, nga la im ha ka pop bad ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Trai, nga la jot, nga la rem ka jingim. Thaw thymmai ïa ka jingim jong nga, Trai, naduh kane ka sngi. U Blei un kyrkhu. To ngin ïa pyndem namar kata ha ka jingduwai. Ngin ïa dem ki khlieh shuwa ba ngan duwai. Kham brip ki khmat. Wat nym peit sha nga bad wat nym peit shano shano. Jar jar ha ka lyer jong ka jingduwai. Bad katba phi dang shong bad dem jar jar ha ka lyer jong ka jingduwai, nga kwah ban ai lad ïa phi khyndiat ba phin ïit ïa la ka jong ka jingim. Nga kwah ban ai lad ïa phi khyndiat ba phin ïit ïa lade. Kumno phi im? Hooid, phi dei ki Khristan, phi dei ki khun jong ka balang, phi shakri ïa U Blei, phi leit jingïaseng, phi leh ki kam kiba bha. Hynrei ka dohnud jong phi, hato ka jngai ne ka don ha syndah bad U Blei? Phi la don ne em ïa ka jingïadei kaba shimet jong phi bad U Jisu? Phi la ju kylla kaba mut ne em na ki pop jong phi? Phi sngewthikna ne em ba U Blei u la map ïa ki pop jong phi? Phi la pynbeit ne em ïa la ka jong ka jingim? Kum ki samla, phi ong, nga la bakla, nga la leh pop, nga la jngai na U Blei, nga la im ha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, nga la im ha ki jingkwah brai kiba thala, nga la im ka jingim ha ka jingbymman. Phi kwah ban wan phai sha U Blei ban ong, A Trai, thaw thymmai ka jingim jong nga. Ba lada phi kloi ban aiti thymmai ïa la ka jingim sha U Blei, hangno hangno ba phi don, duwai jar jar bad ong, Trai, shim ïa nga. Nga plie ïa la ka dohnud sha me. Me ïohi ïa ka jingim kaba kynriang jong nga. Me ïohi ngam ju don jingsuk ha ka mynsiem namar ba nga jngai na me. Me ïohi, ko Trai, ba ngam don jingkyrmen ha kane ka jingim. Me ïohi ba ka pop bad u Soitan ki la teh mraw ïa nga bad ki la leh donbor, ki la leh trai khlieh ïa ka jingim jong nga. Trai, kane ka sngi nga kwah ba men pyllait luid noh ha ka jingim jong nga. Nga leit phai na kane ka jingïaseng ïalap ryngkat bad ka jinglait luid ha ka mynsiem. Bad U Blei u la wanrah khnang ïa phi kane ka jingïaseng. U don ka plan ïa ka jingim jong phi. Wat leit phai sha ïing ryngkat bad ki pop. Wat leit phai sha ïing khlem da pynbeit ïa la ka jingim. Wat leit phai na kane ka jingïaseng ïalap khlem pat da ïasuk bad U Blei. Bad kum ka dak ba phi ong, ko Bah Wahlang, buh jingduwai lem ïa nga. Nga thrang ban wan phai sha U Blei. Lada don kiba kum kita, katba phi dang dem ki khlieh shuwa ba ngan duwai, shu rah ka kti.